Kublai api hak tang jong try jingi Jesus Christ. Mata kasngi kadai laitrik bunai November arajar arpusa. But hakini kisngi nado kasngi ke pamenin arterik kasngi ke bangi ken mau ya kemensim ki bala klat no na pedeng jungi. Hadu kasngi praterik kabalang ka yarap yangi da kababu yakini kisngi kiba ngidwai na kapanta kajing pelaj ya kemensim kiba don hal ting pen koi kabalang kadon haki lai jaka lane ngi kum kabalang ngilong kawai haki lai rukom lane lai benta kimensim ki badon habeneng ni khat ye ki kabalang kepala job lane the church the victorious church ya kitu ki badon ha ding pun khoi ki ba hadin ba layo ya kajing map ya ki pop jongki henrei dang don ya ki dak jong kapop ke ba maki kilale wat hadin ba kiladep ban pla lane layo jing map lang ba jong ke sakramen ke jing pla ya ki pop henrei ki dang hap ban sya prang sya pen khoi namar habeneng om la bandrung lane om sya bandrung wat ladang idon tang iwei ipingat pop ibarit namar kata yakini kimensim kibala klat nak pertei bat kibadon hakane ke jaka jing sya pen khoi lakhat yaki kabalang basya sitom the suffering church bat ke jaka kabalai bagi para pengai kidon kedai ka balang pilgrim lene ka balang ke badang yale pilgrim church lene ka militant church kemut mangi badang don hak pertei ha kini kisngi ke ba ngi don yakane ka jing yarap jungi kum ka wei ka jinga slok jong kiriu khoi hadu praterik idon kalat ban yarap lem dikitu ki bala klat no kamtam ki badon hakata ka suffering church namar maki na kapantai lade kim la shu ban kerpat ban yo jingarap nau blei namar kat ban idang don hakamet ngidang la ban yarap yalade ban light im da ke jingle pen sitom na kapanta ki pop ki ba mangi ngilale namar kata kebalang hakaba ujisu ulaai ya kabor halor jongki apostol pada kene kabor ya kaba laai pateng na ki apostol haki senran jongki apostol bat kini kilayai ai pateng hakabalang hadu hakini kisngi yau tau syabi jong kebeneng abau jisu laong hadin kejing mipat jong nya kabangi syem ha kelanong keba arpau jong ke gospel kat kum Yohanes long arpau dekat arpuai arpulai abangi pule Jesu ula persat yang mensim halor jengki loong do pediang ya mensim bakoi ya ki pop jongno bapi map la map yaki badia ki pop jongno bapi pensa la pensa yaki ai kane Tuhan men ko para kadai kata kapor jong syabi ke bau Jisu la ai halal ki apostol padai nak kane kadau kadon bru ya kapor ban bu ya ki jing le pen sitom jong ki badang im haka pertei na kapenta jong ki mensim ke para klan ki pasya sitom na kapenta ki para bangai badon hakata kabalang ke pasya sitom Firman kata yakini kiba kam balang kadon kabor ngiong yaki kijing penjem na kabanta ki pop kumno kabalang kabatai spang kata kijing penjem ki pop ha kapertei ha kaktien jongi kasi ngiong kijing penjem pareng ong indulgences
te ke jing hikai bat ya ke jing im jong kebalang ke jing le jong kebalang ka badai sepang kane ke jing penjam nak banta ke jing pen sitom ha ding pen khoi ke ba sipor ni khat ya ka kane ke jing penjam ti kane ke jing penjam nak banta ke jing pen sitom nak banta la kipop ti ka don ke jing adai bat ka sakramen jong ke jing pen yasuk lane ka sakramen jing pen sitom lade lane ka sakramen jong ke jing kala ka pomot ka sakramen jong ke jing pen yasuk kini ki kerteng ki ba ni pelon kam ya kane ka sakramen ka indulgence kiri kata ke jing weng no khmat jong blai ya ke jing pen sitom sipor ki ba dei namar jong ki pop ya ki ba kita ki pop la de pla la de yo jing map ha ka ba ki pa riungai krista ki long ki ba bedor ban yo bat ya kita ki ba kabalang kelap tha bat lengba jong ke jing le jong kabalang ya ki ba maka kalong ke sekri jong ke jing ipen im bat jing suspa bat maka ka sam bat ka pentrikam bat ka penyai da ka bor jong ka spaba jong ka jing penbiang jong kris bat kiri khoi ka indulgence kala banlong partial lane plenary kamot ka jing penjam la ka banta ka jing pensistom ya kipop kala banlong tang si benta lane kala banlong pura kat kum la kata ka jing penjam la weng barok ne la weng tang si benta ya kita ki jing pensistom kebadai nakadau jong ka pop te ki pai runget kila ban yo ya kane ke jing penjam pura nak menta ke jing cha pensistom nakadau jong ki pop kila ban apply ya lade ne kila ban terwal ne kila ban penyo nak pantai lade lane kila ban penyo ya kane ke jing penjam nak penta ki bala klat no jong kiru ban singau thu ya kane ke jing hikai pada ke jing le jong kabalang kolong kabadon kam ba ngin singau thu ba kapop kadon artli kibami nakah kapop bayap ka khanglat yangi ban yalong kawai bat ublai bat kumta ka penlong yangi kibom la ban yo pateng ya ka jing im bom jukut kane ka jing khanglat lane ka jing bom yo lat la khot ya kane ka jing pensistom bom jukut nakabanta kipop ha kawe ka liang man nakapop walarade kapop ka baritru ka wanra ya ka jing bom biang ha ka jing adai bat ki jin thau bat ya ka bakum kane ka jing adai ka bom biang bat ki jing thau dei ban pen khoi hang ne perthei lane ha kata kajaka jing pen khoi hadin jong ka jing yap ya ka ba ngi khot ka ding pen khoi lane pareng yong ka purgatory kane ka jing pen khoi ka pelaj ya ubreu ne ka breu na kata ka ba rakhot ka jing pen sitom sipor na ka dau jong ka pop kini ki artili ki jing pen sitom kimdei ki ba ngidei ban perkhat kum kata ke jing pen har put jeng ublei nabar henry pade ke dei namar jong ke jing jia le jong ka pop ku ba mengile hi mangi napo kam dei ke ba ublei pen sitom le no pen har put ya ke jing le jongi le de ka pop ke jongi hi ke ba penlong yangi pan yaj long ba jong kini ki jing pen sitom te ka jing kala ka pamut ka ba mi na ka jing it ka ba shitham
kelak ban penyo ya kajing penkuit ke pura nak banta unong pop ha kata kurukom ba anum don syu kano kajing pensitom kai jing map jong ki pop bat kajing wanra biang ya kajing along kawai badu blai ka penyo yangi ya kajing light na kajing sya pensitom junom por hadujok nakadau jong ka pop Hendrai kita kajing pensitom kebai sipor nakadau jong kapop kadang ne. Kadba ukristan ne ka krista da kajing yaisha ya kajing sitom kajing jenjar kajing tenju kibabun jai. Bat haba kata kesengi kawan ban ya kendu ya kajing yap da kajing jai. Ukristan udai ban yale man kapor pat man ki kenta pat man ki klimat ke jing im jung u ban pidiang ya ki jing pen sitom sipor nakadau jong ki pop bamaki kile bakalong ke jing ai yaki u kristan lane ka kristan kidei ban yale ban trei lane ban le iki kam isen ai yaki we lane ban pen lene ban le it spoon ya kitu kibadon kam ya kejing yarap kijongi kumjuru da kejing duai bat dai kino kijing le ban pensitom iala de nakadau jong kipop kiba mangi ngilale bat ban wengo purai si sendon ya uriurim bat ban pong da uriu thamai Ukristan ne ka Kristan kiba wat ban penkuit yalade na ki pop jongki pat ban long kiba kuit da ka jingerap ka jinge jong blay kim long marwe ka jing im jong man la iwe pa iwe ikon ki jong blay la pen yasno yaki ha ukris bat leng ba ukris ha kurkom ka pla Sya kajing im jong parok ki weipat ki men ki para Kristan ha kata kajing yelong ka wei ke ba kenja beneng jong kajing long ka met ba mayan jong ukris tik kumba long tang wei ubreu ha kajing aslok jong kiriu kuit kadon ka jinga dei ke ba barok silenter jong kajing it hapdeng kitu kiriunget kiba la poi ha ka ying beneng jong ki kitu kiba dang sya ban pen khoi ya ki pop jong ki hading pen khoi bat kitu kibedang yat pilgrim ha ka perthei hapdeng jong ki ka donru kata kajing ya keliang bakerhai ya kita ki spa mensem ki babha ha kane ke jing ya keliang ka ba phla ka jing long khoi jong wei ka pen mentoi ya ki wei pat bat kane kalong kham palat ban ya kata ke jing kta ba pen mong jong ka pop ya ka ba wei ubale pop ula ban kta ya ki wei pat ha kane kurukom kajing mentoi ha kane kajing ya slok jong kiru khoi ka penlong ya unong pop uba kala ka pamut ban long uba khoi kloi bat ha kurukom ka babyang nakabanta kijing pen sitom yala ki pop ikat yakini kijing don jing em lene kijing don baken jaman sim jong kajinga selok jong kirukut kaspa jong kabalang kiba kini kispa jong kabalang kimdei kita kijing lum kijing lang jong ki badai jong ka perthei ya kiba lakban nang roy len nang lang nang bun kat nang yat kisngi kisnem handrei kane kajing ong ba kane kajing ya dei ha kajing selok jong kiru khoi ba don ha beneng ha ding pun khoi bat
pertei bangi ong kata kaspa jong kebalang kene kalong kador ane kajing song dor kebom jukut keba don kebalang ya kiba kini kimla ban lut lando lanoru ade ban kut lando lanoru bat ya kaba na ublei ngila ban yo lengba uji sukris ya kanong lane ya kata ke painong ba ban yo ya kajing suk habneng la terwa ha baro ki breu ki badan ha kepertei ki ba yaki la ban pelajui nakapop bat ban yo ban yalong kawe bat ublei kwa dei hau kris ba mauhi ubalong unong siuspa ba yakini kijing pin biang bat ya kata kebainong jong ka jing siuspa ka jong u ka don bat ka trekam kane ka spa ka kentup ru ya kijing duai bat ki kam babha jong kamaria tesuti bakoi kilong ki bakrau shisha bat ki bomla ban skutu bat ki balong ki ba kongsan haka jinglong koridor jongka lene jong kijing duai jong kamaria khamat jong blei hakane kajing kensho sparu kidon kijing duai bat ki kam babha bakir kui kile ya kito barokhaj ki babut ya ki dinjat jong kris utrai bat bada kajing ia kejung u kila penlong ya kajing im jong ki kebakhoi bat ba ki yai ra ya kata mission ha kaba ukpa ula benset halor jongki hakane kerukom maki kilayo ya kajing pen im ya lade pat hakajo kapor kilai trailang pat laki men ki para nakabanta kajing pen im yaki hakajing long kawai hakamet kebamayan kajing pin yo ya kajing pin jam nau blei lengba jong kebalang ya kajing pin jam la yo lengba jong kebalang keba dakabor jong kajing te bat kajing pelaj ya kepala ai haka da ukris jisu kebalang ka ya le ban pin yo nakabanta ukristan ban pli nakabanta jongki ya kata kaspa keba layo nakadau jong ukris bat ba kiru khuj ki penyo na ukpa jong ki jing isnei ya ka jing pelaj jong ka jing pensitom ke sipor ke badai nakadau jong ki pop ki jong ki kumta kabalang kamkwa tang banwan ban ai jingarap ya kini ki kristan hendreiru ban kentu yaki ban penslur yaki ban le yaki kam riublei ki jingle pensitom lade bat ru ya ki kam isnei lane ki kam jing it lesbon ya ki weiru kado ya wai namar ba kitu ki parbanget ki bala klat no menta la pen khuj ya ki kilong ru menta hakajing along kawai lane ki along sitili bat ka jinga slok jong kiru khuj ha kawai karkom nila ban yarap yaki ban yo ya kata ki jing pen jam na ka bentai jong ki khnang ba ke jing pen sistem ko sipor na ka benta ki pop jong ki la ban weng haisim yakini ki jing batai na ka kodniam jong kebalang Katolik keteng the Catechism of the Catholic Church nadu kanabar syajar saus pa nya puai adu syajar nyos pa nya pukendai but ya kini kibedon hakane ka Catechism of Catholic Church la sot na ka Apostolic Constitution jong Pope Paul Bahnriu kapaketeng Indulgentiarum Doctrina kublai sibun